Pait kat kine ki khlaw. Don u wiren he ïa u met ki bru pait. Une tu dang u jrong, u jyllei, u jyllut bha, mem dor. Tu une don he u dang. U bait ha sak. Bor jok pan thied ka seiñ raij. Te na Jowai. Te bynta Behdieñkhlam. Ni em ka chnong mo ko ïa. Tang kata. Ker forest ka. Te kti ka forest. Jong kat kine ki dor. Wat la bru la. Kam ni mano. Em ko dor. Mut bru kyllaiñ jingmut pyrkhat. Bru jylla thok. Bun sien mem shaniah. Mem ïoh miet ki bru. Mem shaniah ki bru. Ho pait ki, mjok pait ki, kam te bru. Okay. Te ïoh jia. Ha dang la. Example dang dang to kam ni. Pait. Kat kine ki khlaw. Lada em sien kita ki bru. Kane kita ki dang. Ki wa dor. Bun sien sa eit ki. Hawa eit ki dang. Bun sien wa kmen ki bru a to ki kine ki dang. Ki wa bait. Ni ti daw. Ïa bru la jo hi. Ar si sur si dur man phi. Bait ki jingmut jingpyrkhat. Kat ong ki bru ïoh nong. Bait chiu chiu na. Mut phi wat kita ki bru. Wa him advantage ki bru. Hei kam musi. Kane ti daw, wa phi pyrlok. Haman kita ki bru. Ki si bait si luti. Kane bha bun ki bru him advantage. Kam kita ki dang. Ki wa chwa nangkong to kita ki dang. Ki wa bait, ki wa bha. Ni ti daw. Hap chalak phi. Ïoh em slem. Okay. Khublei shibun.